Pulit hakasi ningkong balala kilayo ban Kurup ya ki Pisa Thok ki basyong dor khat saulak bat ki bla Thok Children Bank of India haki bat kilayo ru ban kem ya laingut ki Briew hakabaya de bat kate kakam hapal gha district jongka Maharashtra ong uhe Pulit hene kasi baar. Hadin ba kilayo jingtik bakidon ki Briew ki banet syakasnong pali ban bujeli ki Pisa Thok syaka Pisa basisha kaken hun Pulit kelabu eka jingram haka arpo arterik urem phang lo ong inspektor ka wada police station udata treya kindre. Ki Pulit kila suba ya uwe ubre ubara ekapla bat ubayat hakarukom kabla suba ba udenong le kamsniu hakate ke jaka. Hadin kata arngut ki weipat ki Briew kila poe hakate ke jaka daka kali bat kila stang banek ran bat ute ubreu kaken hun Pulit kala kemi kite ki laingut haka jingkenra kila Kurup na ute ubreu ki Pisa Thok ki bede ki kot chispa basan spa ki basyong dor Haduh kha saulak Tyngka lo ong uhe Pulit. Ya ki Pisa amba shisha lala balabu hajrong bat hatrai jongki song kat ba ki Pisa Thok bala Thok Children Bank of India haki la pendong hapdeng jongki lo ong uhe Pulit. Hadin la kem nya ute urang ba ubalai po asnam ka arta bat ki arngut ki weipan ki badan haka arta ka balai phundreu bat sat phundreu snam bat baro ki de napal ghar lo ong uhe Pulit. La register mukot duma pesha ikite ki laingut hapo ki kendan jongka Bharatiya Nyaya Sanhita kentup ya kalai spa khat pra ka jinglet Thok Chispa prapau ka jingdon ne ki Pisa Thok ka muhor sorkar ki Pisa Tyngka ne ki Pisa na ki bang bat chispa prapau ar ka jingshna ne Pyndonkam ki kot kisla ki bayas dem bat ki Pisa Tyngka ne ki Pisa na ki bang ki Pulit kidang penlong ye ka jingtok kit ban lap ya ka tendai jong kite ki Pisa Thok.